Oslo. Oi. Shim kai ne? Oh, nga bna na utu social distance ba me la khlad ba ka samla mo. Ne. Pynliew la. Tip pe, ti ba leh tam. Sis me kami hap ra. Nung liew ni hapik. Em me shu pat kai. Oh, nga la kyrkieh la nga mo. Sa kynduh biang. Mo su em ha mo. Nga la kyrkieh mynta. Slow. Sis me, me mut ban liew tu Harpic. Em, me ai pynban da tu ki sarin tu sin nga mut ban dih noh da me ke. Me mut ban dih da ka Harpic, me mut ban ïap me. Sis me, haduh katno me, mem shaniah shuh sha para briew. Wat da kawei mong. Shaniah shano me, haba bun tang ki ba thok suda. Ani kumta te me Slow. Ïa, lada me kwah palat em ka samla. Ïa wad shibit bad nga shibit jan miet. Ïa, leit na ïa. A few moments later. Hangne me Slow, nga pynwad nga me. Mem shaniah shuh em para briew. To, ïa, ngin ïa wad me kawei me ka samla ksuid na ka bynta jong me Slow. Katai me, katai, katai. Eh, samla ksuid, kitra ne me Slow.